Kani kadai ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Kubli pi baro, nasabai pi si Khubor hakimat kibat. Ngina pasha si Khubor nak kini binta jong ka Jylla. Menteri Ketenat Jogok kai Pyrthei ka sorka Jylla ubah polling do. Haka laitrik Jylliew asa pusan. Ulong ba kijingja yiki arngut shikurim na nong ba Indore Madhya Pradesh. Ka sonam bat uraja Raghuvanshi. Kibawan kai honeymoon. Syaka shnong sora kalong kijingja ka bamla satya ban poi perkhat. Bat na kalyang juki tenat pulit kadang pelong ya kajing tokit ke babenia ban lap ksai lada jab ki arngut ki shikurim ki syak peniap. Superintendent Police jangka East Khasi Hills ba Vivek's EMIPS ula pentem ba naka jingle iwat hakariat kabadon hadu laiser tam alap ya ka phone jong uraja Raghuvanshi balalap ru ya ka white ka bala pendan kam man penyap yu. USP lait hu ba kadika white ka barang thamai bat ka bala rak nang man penyap yu Raghuvanshi. Bat kam dei setia ka white ka bala rim ni ka bala pendan kam teng. USP lait hu ba kam dan ka jing artatien shu bala tikna ba Raghuvanshi usha penyap. Hendrai menta ki pulit kidang tokit manlap ya kadaw la kadai ke jingluti ni kadai ke badan daw ee. Hadien balalap ya kamet jong Raja Raghuvanshi na riat mod arliang ke badan Hajan Wei Saudong ke jingwat ya kalok ke jong u ke sonam Raghuvanshi kadang yai beteng hadu menta meneru. Ha ka jing yai beteng manwat ya ke sonam ke badan jak rengai hadu mentaru lawan menyerap lang dak kunhun yarap jong ke sorkar pedeng ke bala tip kum ke National Disaster Response Force ni ke NDRF. Na pedang kini ki kan nyongut ki NDRF ki beran menta Hawai Saudong. Uway na pedang jongki uday ukasi ya ubala tip kerteng kum uba Matthew Lingdo. Uba syong ubasa ha maulai maupun ro. Uba Matthew uday usipai BSF. Uba ka Sorkar India kalapha ya u banlet sya NDRF. Hadin ka jingmi jong kini ka jingja. Kabaki argut ki syukurim kelajak rengai hakatan sokra kamtam hadin balalap ya kamet yap jong Raja Raghuvanshi. Kini Khubor kala sapriang habarok kawai kari India. Hakaba kidon kikatu kat ni kilat patai Khubor hakari India. Kiba pensengot hu bakala yikinong shong jong kari India da kabaong. Ba kami Meghalaya kamdei kat kaba shngan bat kumjuk ru ka thain sokra kamdei ka jaka kaba shngan. Bat kiloong ru ba kadai ka jaka kaba matam bat kaba bun ki kam sniu. Kini Khubor kala kata shisha ya ka Jylla bat kala penting ya ki wei pagi Taurus kiba mut marwan ka shani. Ka Batesi TV kala yuak ban yakren berkatu kan ningut ki Taurus ki bawan nak Jylla ba pher-pher. Kidon ki barang syuan ber kidon rupat ki berasa hangni la katu kan isngi. Ha ka jinga kren jongi lai kilai thu ba ka Jylla Meghalaya kadai ka Jylla ka basngain tam ni kinong wan jungok kai Pyrthei. Ki ong ba ki briu ki long ki babaha ber ki bakloi ban yaram. Ka bam ru ka bang ber ka jakaru ka ba itenan. Kila kentu iki Taurus ki bakwa ban wan kai sesok ra ba kimdei bandan jingting namar ba hangni ka shngan bat kamdan AA ka ba kin artatien ba kimdei ru ban ngai i Khubor ki bayalam bakala. Namar ka jingtri shitam jong kinong shong shnong ka laublei ka shnong ka badan ha Southwest Khasi Hills. Ki ba trikam klem shong that manwat ya kamet jong ba san ku parleng khoi wat hapedeng uslap ka air ha ka ba khadu lalap ya kamet jong u ba san ku parleng khoi ka bala put bat ka bala boys kan kabaka umhe kala kentat syarut ba. Karkum kitilong Khubor bala yok lum lai thu ba ka jingwat ya kamet jong ba san kupar kala kejo syaka kendai sngi bat dei haka laitrik Jylliew azar pesan lalap ya kamet jong u na ka wei ka jaka ka baki khon ka sedat ke bilang wa umngi ka bajingai tangkumba 100 km AA na ka jaka ka ba ungam Jyllom. Ka film haleng khabneng ka di ka film khasi ka bala director bapau jong ka Jylla uba Pradip kurba. Watla 4 shim lala man pin ipat ba yak ni ka film. Henry kala yo yak International Award ha ka Film Festival ka belong Russia. Mentapan kala yo sai ka wei pa ka kusnam na ka Sorkar Jylla. Ling ba ka OTP platform Hello Meghalaya. Ki arngot ki runat ki bala phettu na phatok kila syak kembyang ha ki pulit ka Ribhoi district. Kini ki arngot ki runat ki dei ki bala syak rai pendram ha ka ying bisha. Wei na pedeng jongki udei Sunil Das ar khandai snem karta ubashong ubasa ha college road jongka Golpara district jongka Assam. Uniu la light pen na civil hospital nongpo haka khatsantrik unai wing aza apusau bala yok kembyang u haka arp khandai trik ujemang arza apusan na North Garo Hills district jongka Jylla Meghalaya. Kibahayang asam kinong yalam shnong bat kipat ba jongka shnong maunai kidang don hapedeng ka jinglengo ya ka jingja rangai kensan uba Boniface kurba haka miet jongka arp khandai trik ujemang arza apusan.
Hagajan miet jong kalai trik Jylliew aja pusan kipat ba kila pentip sya usodar shnong bagi lalap ya ka wei kamet yap ka baper hasla bat mar ka shnong kala pentip sya ki pulit ka mairang bat hadian bagi pulit kila dep ban say ya kamen ki bah yeng u Boniface kurba kila pentikna ba ka ni kamet yam ka dei ka jong uba Boniface kurba u miti romba ka Jylla konrat kong ka sangma uloong ba marshiteng lani sanpo persen ki nong shnong ka Jylla Meghalaya ki dei ki brang don hapo sanpo snam karta Bat kini kalau pelong ya ke Jylla Meghalaya bahkan longkum ke Jylla ke bakna tam dan ni ke youngest state hakari India hi borok away. Ukon rap lakran ya kini hak jingalang ke ba ulah pelat ya ke draft Meghalaya Film Tourism and Creative Media Policy aja pesan bat ulah samru ya ke Hello Meghalaya Grants syekinong shna film. Kini ke program kalau long State Convention Center. Menteri ke Sarkar Jylla ubah convention lah hak laitrik Jylliew aja pesan. Ulah kerpat ikinong jengok kai Pyrthei ki bawan sya ke Jylla Meghalaya. Bakin long ki ba husyar, bat ki ba fikir bha ya ke jinglong jingman jong ke Mariang. Haba ki ya hasurok ban le ki caka jengok kai Pyrthei, na kada ko jingthe jong labba ubajur ke bawan rapat ya ke jingtwa khendau khakha. Unang yalam jok United Democratic Party uba kermenshilla uba long ru menteri ke Sarkar Jylla. Ulah kentho da ka baong ba ka jingat thu lepa jong ka Voice of the People Party ba ka sengriu luom ka ba he tam ha ka Jylla kansa syak liap laba ha ka snem arja apupra ha ka jingat kren bekla ba thai Khubor uba shilla ulaong ba baro khat arngut ki MLA jong ka UDP ki don bet ba ka party bat house snem arja apupra kindang ya don shu ki ban ya don bentalang hasenda jong ka party ban syakri ya ka Jylla ha ka step jong ka singi balang ka Sautri Jylliew aja apusan ki kenhun yaram haringkat ki pulit kila beteng biang manwat ya kesonam Raghuvanshi ke beranjak ngai hadu mentaru kila sedang manwat biang ya kesonam ha edi viewpoint bat kin pendep shwa manwat habarot kawai ketawiar jong kan digajaka balada amlap hangni kin salit manwat biang syariat mod arliang kajaka ka balap ya kamet jong ulok jong ka uraka raja Raghuvanshi Kinoyalam jangka seng kinong rep balatip kum ke Hill Farmers Union haka laitru Jylliew aja pesan kila lepin sengau haulat ke Jylla CH Vijaya Shankar mantuklar lem halo ke jingshong siir jang kinong rep kiba shong kibasa hakaput jang ke Jylla Meghalaya bat Assam bat kamtam halo ke jingsha penyam jang uba Delmi Talang nagashnong lapangap West Janti Hills District Kawai saudong ke dikajaka jengok kai ke balakang mentala bun benai namar ba kadon ke jinga kajia jaka hapedeng ke lait du bat ke umblai Kumta kan jaka kalong ka bakenja jar bagi dukan ki bajudan baro shikat taru ki khanglun. Kumta amdan bayoi ni amdan ban sakhi pentikana ya ka jingwan poi jong raja Raghuvanshi ha ka jaka. Da ka babu akhmat ban kintiu shu ya ka kam jingok kai Pyrthei ha ka Jylla. Umunti romba ka Jylla konrat kongka sangma ha ka Sautri Jylliew aja pusan. Ula pli pat ba ya ka lieng yat ya ka bala aikerteng ka Megalinor. Bat ban kit saudong ya kinong jengok kai Pyrthei kiban sayok lat ban sakhi ya ka jing ithiang jong ka pungpung ya UMLA jong ka Jowai constituency uba welat miki shilla ringkat ka jing senran lang jong ki officer ka National Health Mission West Janti Hills District bat kinong yalam shnong ha ka laitrik Jylliew aja pusan kila leben jerep iki artli ki jaka bantei iki artli ki sub center yakini ki artli ki sub center antei ha ka shnong sabamuswang bat ka shnong yalong ki bahap hakpo ka Jowai constituency Kekenhun jong National Disaster Response Force ni ke NDRF kala hiar shudut trai jong kamot riat mod arliang menliwat ya kesonam Raghuvanshi. Lewat lag lapoi hatrai jong karian kabalai sertap kimshim lalap ksai bat kamdan wat tang kajing semaru. Kumta ki NDRF lawan kiu no sha nariat chalor. Ki pulit kala penher ki drone hanrei namar ka jingdum lo palat kimshim lala ban yo ringdur bha ya kani karian. Un inspector ke National Disaster Response Force ubayalam ya kenhun ka bakhan nyongut jong ki NDRF panwat ya ka sonam Raghuvanshi hagit han sora u laringsan uloong ba kenhun jong u kadai ka batur hak Kylleng ki jaka kum ka Kashmir ka Rajasthan bat shikiwei perki benta balong rian henrei kilap ba hangni ka jaka ka long ka ba pher bha bat uslap sora ru ude uslap uba phertam nabarok ki jaka amtang hari India henrei wat shabari ru kumju Ulai thu ba kalong ka ba bha ban hiar shikiriat kiram namar ka jingdum lo palan bat kin persyang biang ha kasingi ka bapu kini pa kilong Khubor na Kylleng ki benta jong kari u menteri romba jong ka Jylla Madhya Pradesh ulapen bana ba ka sarkar kan yara pisa arlak tingka shaki ba yingsen jong ki tu ki brio ki bayam na ka jingja accident hajabua ka jingja accident ka dei hakapor ba kidang man phai na ka yingnya tho ha ka ba ka trok khle deubilat kala kala ba kala ban ya ka kali ka ba kishang Shakiba mensau pat ka sarkar kan ai san pho hachar tingka. Ka
kajingja accident kalaja ha sajili railway but hakani kajingja accident kidon kendai ngot kibayap but arngot kibamisa Kishipai jong ke India lingba ka Humanitarian Assistance and Disaster Relief kanang penbun shu iki brio ban le yaram iki landon hakathan chate lam mi kibasha ling shop hakabor mariang hadu kasingi balang kidon lai pulai ngot kibrio kibala yo ban pelai em bakunthom ya arngut kibana US kibasa kut hakathan chatan jong ka not Sikkim but shwai kani kidon chispa khatlai ngot ki Taurus kibala sakut halal chen Kesorka Karnataka kan pelong ya ke jingpit ku buram ya ke Royal Challengers Bengaluru ke balawan ra buram ya ke Jylla lingba ke jingjop jongka ya ke IPL arja apusan ke jingpit ku buram kan long havidhana sodha hendai la kentu ikipat ba kimdai bantur shakni chaka namar ba kibor pahara kilong ki baklan balaptha ikipat ba ban am ha China Swami Cricket Stadium sangut kibri kelayap ha ke hospital sarkar ke balatip kum ke Shahid Lakshman Nayak Medical College and Hospital kabadon ha Jylla Odisha. Kibrio kibayam kideni kijaka ba per kum na korapun na bori guma kalahandi semili guda bat machara. Kibah yang asam jongki kila pinki win ya hospital na mar baka jingyap joki di kisangun kede hadian baki doktor kila deb an ai inject eki. Kibah yang kila ong ba kinong pang kila yap tang marsen yo inject na kidas. Menteri Kesorka Pedang bapet ya ketanat development of North Eastern Region ni kaduna. Ujoti Araditya M. Sindhya ulakular baka Sorkar Pedang kan the ik jingarap saka Jylla ka thanchte lam mi ki basha ling shop haki bor kamariang namar ka jingther ulap ba ubajur balane kum bakat tu kanisngi. Ki Jylla ka basha kta ka Sikkim ka Assam ber ka Manipur. Uno aktin jong ka seng BJP Sudhanshu Trivedi patakran yung nongelam jong ka seng Congress Rahul Gandhi halo ka jikin tho jong u ya ka Operation Sindur bat kum ru yung menteri rang ba du kari Narendra Modi. Uni nongelam ka BJP uloong bak ni ka jingle jong Rahul kan keta bha yi kishipai bat kan long ru kum bakran ben yala kari. Kini pakilong ki Khubor na Kylleng kiri ka Pyrthei. Ka sarkar jong Muhammad Yunus ka Bangladesh ka lapinmi ta ka ordinance bat hakani ka ordinance la wengno ya ka kerteng jong pa ka Bangladesh baga bandu Sheikh Majibur Rahman nakathup jong ki riu yale la yoi. Nalo Majibur ki dan sakumba saus pa angon AA ki basha weng kerteng. Kini ka ordinance kalapin penbet thamai ya ka National Freedom Fighters Council Act but ikinong yalam jong ka sarkar bashipor haka porthma am khenshu kum kinong yale la yoi. Hendai la shu khenben bakidei ki badon benta haka thama. Ka Bangladesh ka khenong yale la yoi tangi kito ki bayakun haka thama. Ka United Nations High Commissions for Refugees kalapintip bakidan palat Shilang rupusan hajar ngot ki brio ki bala petchnong na South Sudan tang hapot lai benai nakada ko jinga kan art ka balami hakati kari Regional Director for the East Horn of Africa but Great Lakes Region Marmadudian Baldi uloong bakamla banchulong sa kumni na marba ka South Sudan ka delupa kari ka barit penban kidang don hadu 1 million got kinong shnong jongka ki bala petchnong Kibabun kinong South Sudan kila pet sha DRC sha Ethiopia sha Kenya sha Uganda bat sha Sudan. Security Council Secretary jongka Russia Sergei Shoigu ulalet sha nongba Pyongyang banyakendu ya nongyalam jongka North Korea Kim Jong Un. Kani ka jingla jong kadai hadian bawlayo hukum na President Vladimir Putin. Kani kadai ru ka jimpin khre jong Kim banlet sha Russia ban rakhi ya ka jingdap shisnam jongka Defense Treaty. Ya kaba la yasoi hapreng jong Kim bat Putin mention snem. Ba ka North Korea kan pha yikishipai jong ka Russia banyakun hakat ma persha ya ka Ukraine. Ukurtong jong ka Democratic Party Lee Jae-myung ula job ya election president jong ka South Korea but masen job ula thong yo nongbut bahasanda jong bayarap hak election Kim Min Suk bo unlong kum menteri rang ba du jong ka South Korea. Kim Min Suk udai ubala sha jiet kum nong mikmat la South Sin kanti shwa bo unrong sha ka san Pyrthei udai unong yalam chaki samla pulie bajupel longbun ki jingeki. Uli la thongru say weipat unong bu jong ukang hukse uban long kum chief of staff. Uli la job yak election president da ka bayo sabu khandai point 4% ka vote but ukurtong jong ka People Power Party Kim Mun Su la yo sabu wei point 4% ka vote. Wei ubriu la klon yap hashen kat basan ngot 4 km saw ha ka jingas rei kuli na phang ka balaja hanong ba Toronto jongkari Canada. Ki pulit kimpat yo kem yunu ru hadu menta bat kimpat tebru kumno kani ka jabat manu bran kti. Kumta kila khot ikipat ba ki bayo ya kani bakin mi shakhamat ban wan ban batai. Khanang ba kin la ban le ya ka baran kam.
Ke embassy jong ke Iran ka badan he India kala pentip bagi pulit ke Iran kila lap biang bat kila la bat pelat im ya laingut kinong India ki baja ngai ha Iran. Ki laingut ki baja ngai ki de Ujas Pal Singh, u Hushan Preet Singh bat u Amrit Pal Singh. Baro laingut ki de na Punjab. Ki wan poi hanong ba Tehran ha ka shitrik ujemang. Ka jingwan poi jong ki sha Iran ka de da ka baya ding ba ki travel agency ki bamla ban shania. Ka sanction committee jong ka Security Council ka bapen iki kam leno kala thung ya ka Algeria bakan long kum ka chairman jong ka committee ka bapen bat bishar bnia halo ka jinga de ka Pakistan bat ki leno kum ka Lashkar e Taiba bat ka Jaish-e-Mohammed. Kidon arpusaw tili ki committee jong ka UNSC bat ka weni committee ka de ka balatip kum ka counter terrorism committee bat yakni ka committee lakli da ka Denmark. Kireu shampang ka thama kila seimadan ya ka jingtrot jong ka Pakistan ya ka ba kila yoi hakapor ba ka India kala le ya ka operation sendur. Uhe sipai jong ka Pakistan wa deng sauklur ulakam ba ka jingakun kala ne khnai pudukun ta ba ka India. Bat hagani ka jingakun ka Pakistan kala penankam de ki tiar thama bala shnahi rekat kum ka jinglam kireu shampang pan ba ki de ki tiar thama ki bana China. Kitu kilong ki Khubor hakimat ki mar madasi. Khubor.